khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hap ban hikai skul ïa u MLA jong ka Jowai bad MLA jong ka Nartiang ba kim tip kaei ka politik. Lada kim pat sngewthuh, nga long uba kloi ban ai private tuition hapoh office jong nga ba kin sngewthuh shaphang ka politik. Ïa kane la ong u Bah Ardent Basaiawmoit haba kren ha ka jingïalang pynshai paidbah ïa ki mat jingïakhih ka Voice of the People Party kaba la long ha Iawmusiang, Jowai ha ka 5 tarik Jymmang. U Deputy Chief Minister uba dei u MLA ka Nartiang bad u MLA ka Jowai uba dei ruh u Myntri Sorkar, ki ong ba kine ki VPP ki leh politik ban khring vote, ka politik jong ki ka dei beit tang ka election ban shong hapoh Secretariat. U paidbah u khlem la jied MLA ïa u MLA ka Jowai bad MLA jong ka Nartiang ba kin ïa pynheh spah ïa lade, la jied ïa ki ba kin shakri ïa u paidbah, ba kin ïada ïa u paidbah, hynrei ym ban knieh kam na u paidbah, la ong u Bah Ardent. U Deputy Chief Minister ba u local MLA nangne napoh Jowai u ong kumno? Kine ki VPP te ki leh politics kein ban ïoh lad, ban ïoh vote kein. Tang da ki pynkhih kein mo haba ïoh lad. Ka politics ka jong ki ka dei beit tang ka election. Ka dei beit tang kata kaban shong hapoh Secretariat. Hynrei ngi ngi sngewthuh ïa ka politics ha ka jingmut kaba shisha ka jong ka. Ka politics ka thew shaphang kata ka bor. U Michael Curtis haba u batai shaphang ka politics u ong kumno? U ong, politics is concerned with the description and analysis of the manner in which power is obtained, exercised and controlled. Kata ka dei ka politics. Kumno la batai, kumno la ïoh ïa kata ka bor, kumno la pyndonkam ïa kata ka bor, bad kumno la teh lakam ïa kata ka bor. The purpose for which it is used, kumno la pyndonkam ïa kata ka bor, ïa kata ka bor. The manner in which decisions are made, kumno la shim ïa ki rai kiba bun ha kane ka ri ka jong ngi. O, hap ban hikai skul ïa u MLA jong ka Jowai bad ïa u MLA jong ka Nartiang ba kin tip kaei ka politics. Lada kim pat sngewthuh, nga kloi ban ai private tuition ha office jong nga ruh ba kin sngewthuh shaphang ka politics. Ko ki paidbah ba ïeit, khlem jied MLA ïa u MLA Jowai, ïa u MLA Nartiang ba kin ïaleit pynheh spah ïa lade, ko ki paidbah. La jied ïa ki ba kin shakri ïa u paidbah, ba kin ïada ïa u paidbah. Ym dei ba kin ïaknieh kam na u paidbah. Kata ka dei ka bor kaba ngi hap ban sngewthuh kum ki paidbah kiba ka Voice of the People Party kan ïai pynsngewthuh. Hynrei kumba nga ong, ngin ym lah ban pynbor. Wat hadien ba ngi la trei shitom, wat hadien ba ngi la pynsngewthuh, lada u paidbah u dang jied ïa ka NPP, ngim lah leh ei ei ruh em. Tang ba kumba nga la ong mynne, phim lah ban bam, haba phi bam ruti ban tah makhon ne tah jam baroh arliang. Lada phi la jied hadien ba ngi la pyni, kam long kaba dei ba u paidbah un khmih lynti bad ba ka VPP kan wan pyllait ïa ki na ki jingeh bad na ki kam bamsap bad na ki kam leh bor jong kane ka sorkar MDA, ko ki paidbah. Hana ki ong kumno? Shu pyrshah beit kane ka VPP katba leh ka sorkar. Em, ngim pyrshah lada ngi i ba ka don ka jingmyntoi. Hynrei ngi pyrshah namar ngi i ba kam dei kata ka jingthmu ban kyntiew ïa ngi u trai muluk u trai jaka, ka dei tang ka jingthmu ban pynïoh kam ïa u Badri Rai. Ngi ong wei une u Badri Rai. Balei ïoh lut mo ki kam ki jam? Ym lei lei da jot ka mariang ruh tang ban ïoh kam uta u Badri Rai. To kumno uta u Badri Rai u shu ïoh lut te ki kam? Ngi hap ban wad, ngi hap ban investigate, ngi hap ban tohkit. La kata ka TAJ ka da don jingïadei shisha ne em bad kata ka project hangto? Uei une u Badri Rai? Kaei ka jingïadei? Namar dei une ruh uba ki la ïoh kem bad ka pisa 1 klur 25 lak ha ka por ba ka NPP ka la ïalap election sha Arunachal Pradesh, uba ïaid ryngkat lang bad ki. U paidbah u donkam ban tip. Hato kata ka 300 klur, ka 1000 klur, ka 2000 klur kaba ki ïathuh sarong ka la pynmyntoi mo ïa ngi u trai muluk u trai jaka? Mano ba ïoh na kata? Ko ki paidbah ba ïeit, lada kam pynmyntoi ïa ngi, sangeh kata ka jingkren jong phi ïa ka roi ka par.